15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Ka jingïakhih shah thngan u Bah Marshal S B Biam, u President ka Jaintia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association, JCOMSWA, ka la poi sha kaba palat 210 kynta ha ka nohphai sngi jong ka 9 tarik Jylliew 2026. U Bah Marshal Biam u la sdang ïa ka jingïakhih shah thngan naduh ka 1 tarik Jylliew 2026 kum ka sienjam ban pynbor ïa ka sorkar ban plie ïa ka kam tih dewïong bad khaïi dewïong ha Ri Lum Jaintia. Ha ka jaka shah thngan ha madan football Lad Rymbai Dongwah, ha ka 9 tarik Jylliew 2026 la sakhi ïa ka jingwan kyrshan ki paidbah kiba angnud ban plie ïa ka kam tih dewïong hadien 12 snem ka jingshah khang ha ka NGT. Nalor kiwei pat u Bah Pyndap Shadap, u Vice President ka Association, u la jaw ummat katba u dang kren ïa ka nongrim jingïakhih shah thngan u President, ha kaba u la ong ba kam dei ka jingïakhih ban myntoi shimet, hynrei ban im jakpoh ki nongshong shnong. Kam u President yong i, u dei u la shah thngan la kyndit tylli ki sngi. Kano ki dap da jingsngewsih i mo. Hynrei ngi kyrpad i u DC por pan NOC u ban shong hatai. Hynrei poi jan miet pynphleh lait u, te mih chi pai rew na te beh ki. Te mih iwi pa wi man bei. Rah ki sangait ki i. Ki kate la i pdiang i mih ha lait. Mane mih ha lait. Wan de. Ym shah de i shnong u shong hato. I wan i shane. To i ni kwah ong. Kyrpad i phi man bei, man pa. Ani ïa ka buk siar ïa phi. Lada phi mih tylli phi, im ïa u leh ino ino. Hynrei i tylli, ini ba i leh, ba i paidbah. I kam i nongkitkam. I em da ready. Nada jia nang u dei u president, i kloi, i shah thngan da i. Ani i jingpyntip jong phi kam paidbah. Paid o, shadien shaphrang, i man bei, jingu ïa lynti skein, hano hano i chnong nongkyndong, dap ïa nga i sngewsih. Ka la tele, pynskeh bai ho. Thang mynsiem na ba, man da ïoh ka bli, ïa bli jar phi. Iwa ïoh i man la sngi, dem lang sa lang ro. Hynrei, ka lu dap la jingsngewsih thang i. Wa ïoh i u ka bli. Hynrei, i nongmihkhmat yong i, kam la sorkar. Kim em jingkhmat, jingpait khmat yong ki. Khatwi ngut, chi khyndai ngut i, khyndai ngut i MDC, pa East Jaintia ini, hynrei, ar em u nongmihkhmat tang wi. MLA yong i, ar ngut, ym em u nongmihkhmat. Ym em u wan pait wan jop. I kam i paidbah. Hynrei, kat i por i duwai kam yong ki. Ki ïa bet, ïa phet, ïa phar, ki leng i yung. Yang hatu chibet da wan no. Kate ïa ki, mi hoi de paidbah, u beit phi, pynngop ïa phi, hapoh 5 snem. Poi 5 snem pynbeit ki ïa phi. Hynrei to sian phi katu, da che pyrthai. Um hoi de, shat beit, shat pynbeit i, hynno no bynta. Ha kane ka sngi la sakhi ruh ïa ka jingwan duwai ai mynsiem da u Tymmen Basan G R Bareh, ha ka jingïadon lang ki longkmie longkpa, lem ki samla kiba wan ai jingkyrshan. Na pyrdi, ïa uno uno uta u heh spah, uno uno uta ki minister. Na kita ki MLA, ki ynru phaw ngut ki MLA yong ka state yong i. Ki MDC, ki em ha kine ki ar tylli ki district council ki yong i. Ki u ïeng shakhmat. Na ki bynta, i u shah thngan, lane u ong u ïeng u ïaleh. Na ka bynta u pyllait ïa uni u mawïong. Ïa u kreh phi. Hynrei ym em. Tad haduh katu ka 1 tarik yong uni u bnai June. Tad haduh ne ka 9 tarik. Ïa ka u president yong kane ka association. Da ei tiew, da ei u karai. Ha ka u ei tiew ïa ka jingim ne uta u shah thngan. Khnang wa bad ka jingthmu yong kane ka jingshah thngan. Boi ka sorkar Boi kine ki MLA, kine ki minister. Piah ka shkor ka yong ki ïoh lait ki ïoh sñiaw ki. Bad ïoh wai ki khmat ki wa thlah ki yong ki. Ïoh ïoh ki. Ïa ka jingeh ka wa imat, ka wa phi mat phi. Kane ka sorkar ka yong i. Shibun kam ong ha kine ki snem ka da dep klam ha kine ki por ka wa da dep. Phi katba dang ïoh ïa kreh mawïong. Da ïoh i. Em i ka jingsuk, da ïoh phi u phah skur ïa ki khon ki yong phi. Ha ki por ki mynshuwa kam ïoh em ïoh ïa kreh mawïong. Ha ki bei ki pa ki yong nga ki yong phi. Ki mynshuwa, ki nongshwa ki yong i. Ñiar bha u ïoh i ki doktor ki nurse, ki engineer, ki officer, ki nonghikai, na kine ki thaw ki yong i. Hynrei hadien da ïoh i katto katne snem kreh mawïong. Ïa u ong ha ki sngi. La man pa kawei pa kawei ka longyung. Da em ki doktor, da em ki nurse. Da em ki engineer, ki officer, ki MA, ki BA, ki pass matric. Hynrei mar ïa khang ïa u mawïong 12 snem. Phi ki rit ki ria ki wa duk wa duk. Ki wa juk im kyndoi ma kyndoi ha ka u kreh mawïong. U la jied mawsleit, u la thap kriah. Nite u ïarap ïa ki, u dai dukan, dai kwai, dai pathi, dai jhur, dai jhep. Da duk lad phi mem dei wa dai wa thied. Mem dei wa thied, da dai phi leh. Ngan nin met nang pynsñiaw, pynsñiaw ni ong. Katne la pait phi kino kino ki shnong sa duk ki wa rep jhur. Hynrei ïa mem dei wa thied. Mem dei wa thied ni bha wa. Da duk phi u khih mawïong, ñiuh poisa de. Kite ki wa lai skur, da pynman, da pyndam ïa ki wa lai skur ki. Da hap lai biang, mynang em a khut sharai masi, da lai sharai masi biang. Kate toh ka jingeh. Te halor kate ka bynta. Kane ka association yong i ïeng ko. Nei bynta u khut u wer ïa phi nei ka por. Hai wa pynsñiaw ha pyrdi yong phi bad ïa ka wa uni u president. Da ïeng u wa u chah jingit chah thngan. Khnang wa kwah u wa u ïoh i man laitluid wa u kreh mawïong. Na ka liang u Bah Marshall haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong ba un ym pyndem satia na kane ka jingïakhih shah thngan tad haduh ba ka sorkar kan pynurlong ïa ka jingangnud ki nongshong shnong ka Ri Lum Jaiñtia kiba im bad shaniah ha ka kam tih dewïong. Ka jingïakhih hi ka long ka jingïakhih na bynta u paidbah ba bun balang. Namar ngi shane ngi im da dewïong ban pyndap ïa ka ïing ka sem kumjuh baroh ki longkmie ki longkpa. Naduh ba thang ïa u dewïong mynta la kynthih 12 snem. Hynrei na ka liang jong ngi balei ngi shim ïa ka sienjam kane ban buh ïa ka jingshah thngan ba ngi i ba ka government kam shim khia ïa u dewïong. Bad kam patiaw ruh ïa ka kam dewïong namar ba ngi kren shai hi ba ka government i mat ha ka jingpeit jong ngi ba bun ki leader ki jong ki MLA kiba pynïaid high level. Te ki briew high level kim kwah ban plie ïa u dewïong, ki kwah ban khang u dewïong. Namar da khang u dewïong ka bun ka jingmyntoi jong ki namar ba hap entry ha ki ban lait ïa u dewïong. Te na liang jong ngi ngi pyrshah jur ïa kane. Ngi kwah ba ka jingtrei dewïong kan ïaid lang ryntih kumjuh. Ym dei kumba long naduh kumba ju long mynshuwa hi kan ïaid. Te ngi kyrpad ïa government kin ka dei ban shim khia ban kren hapoh assembly na bynta u dewïong. Kumba ngi shu i haduh mynta na liang ka government kaba la 8 snem ha jingïalam ka NPP. Wat tang shisien ruh kam pat klam hapoh ha ka assembly na bynta ïa u dewïong kumno ban thaw aiñ ban thaw lad lane ban shna ïa ki lad ki lynti ban plie ïa u dewïong namar ka jingshah ktah bun u paidbah jong ngi hi baroh kawei. Nga te nga la rai kut hi ba ngan shah thngan beit haduh ban pat ïoh ïa u soh namar ba ngi la thang ka jingshah thngan namar ngi la shah thngan shuwa la 12 snem mynshuwa. Te nga isynei ban peit ïa ki longkmie longkpa ki kli namar ba ym pynleit skul ban pynleit skul ïa ki khun ruh ym don pisa shuh. Tang ban thied khaw 1 kilo ruh ym don pisa shuh ruh paidbah. Te kane ka long ktah bha namar ïa ki khun ki kti kumno ban pyndap ruh kim don lad don lynti shuh namar ka sorkar hi ka la khang dam hi ïa u dewïong kim ai lad. Te lada jia ba ïa nga shah thngan hangne lada long katba long ruh ym lei lei ngam khuslai kata. Namar nga im na bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi ban pynim ban pyllait ïa ki longkmie ban lait na kane ka jingshah teh mraw. Hooid ngan ïaid beit ïa ka jingshah thngan jong nga ngam sangeh re. Lada jia ba ïa nga long kumno kumno hynrei ka team jong nga ki la don ki substitute ki ban ktieng ïa ka jingshah thngan kat ban pat ïoh ïa ka thong jong ngi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.